ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Ka Sorkar pedeng ha ka khatsau tarik unai wieng arajar arpsau kala penjalan sa Snem ban Kheiñ Be-Aiñ ya ka Seng atiar Hnlc trep National Liberation Council ha ka jingpen bana bala penmi da ka Ministry of Home Affairs ka Sorkar India la pentep ba ka Kheiñ Be-Aiñ ka long yaboro kita nak tarikam ka Hnlc ki baju tarikam Be-Aiñ hapo ka jeli jong ka jala Meghalaya.